Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing persya jong kipai ba nong shong shnong aki thain khaput jong ka malong kona ya ka sos kular balai soi dekat sam bat Meghalaya halor pur sam kadang yai beteng hadu gini sengi kani kajing persya kala pauru ka sengi baar hagba ka kunhun kinong persya ya ka MOU lene ka sos kular apo ka shatri jong ka joint action committee kila pelong na kajing alang pai ba Hamadan Jokowi ke skul hamalang kona. Hakate ke jingalang lay dot lang. UMLA ke chopot. Lazarus Sangma. Ki MDC Cherak Momen. Alphonsus Momen. Ronaldo Sangma. Sanjay Coach. Baru Agassi Marang. President ke Seng ki Samla. Ke All India Trinamool Congress ha Meghalaya. Fernandes Dekhar. Bar ki wei. Katay ke jingalang kala penrem biang ya katay ke sekolah balai soi apeng ke sarkar Assam bat ke Meghalaya bat kala rai makan dia khun bet kat ba ke sarkar kapatla pen bet biang de kumai pan kum ki parado parasnam pat kamtam jong ka West Coast Hills District nisngau ba hakat kani ka sau kasian ba ekijaka kiputa jong kahima jong kikor jong ki breu jongi hangni ha area malang kona bat ha mai khuli chari bhoi nakadau ka jingsain MOU kanega sarkar MDA kabala yalam dau honorable chief minister Conrad Sangma kila ai no eki jaka jongi cha Assam tekap no nisngau khia ya kata ka jing bomle sutnyau jong ba usule landat ya ki pajba jongi hang nadu bangi yo ya la ka state la jong kadon ka jing shong sut shong sain habdeng ki ar tali ki jela hoy ki don ki incident ki ba kham khakha shawai ka area ndri umdei ha ka ne ka area ba ngat hang ne ha malang kona lane ha mai khuli ha yong khuli ha kidon ki problem kum ha block 1 kum ha langpi ade ben penbai chuai kini ki jaka ki baya ki man kapor ken balai wan penbai kini ki jaka ki bomdan jing ki eru kata ka wei ka bang kli ya kane ka sarkar ba balai pi wan penbai ya ki jaka ba tamdon ka huri hura handra ya ki jaka ki balai ki da ki postnam kalangpi nangta ka block 1 block 2 ya ki pat ki bu shedin hato kadon emotional that nadu nongkong marsin sanya kanika MOU habdeng kini ki artli ki sarkar tu bajos bilang do UMLA jongka umroy konsensi ula bu jingkali what has assembly hat balai pim wan ban ya tai swate hoy nakalian yang ki ong lasan pusnam kimla ban penbek ngane tu epi house nama you bala dap collect ya ki documents ya ban collect ya kini ban proof bahkan ka kini ki jaka jong Meghalaya tad hadu arjar supau bala sedang ban pa ki officer sarkar ban collect ban yit ba ban pansisha da ki kot kisla jong ka khandau siap jongi bat kiwi ki jaka ki ba register hapo sarkar jela tu honorable chief minister Conrad Sangma uba ong ya kata ba uong ba ya Dr. Mukul wadle politics ya ka border issue kadai ka jing keli jong ndai jong ki pajba bat nga ong ya honorable chief minister ba lada ban yang na kamanta ki pajba jongi namanta kari ba kajai mandreu namanta ka kendau ka siap jengi lada niele politik ru ngam skam phe